mensim kadum hakata kawin kanon hurukem nakajing baman kibangay kung takiya penyakmin baun yaru Chris ukon play unwan Apertay baro galak milenti kibahom lasem kilak walasem Paganyut kami kami kasih puji sunwan itu Haka kerjang ukpa baru kun baru mensim bakoi. Amen. Kajinya jong utrai jong yu Jesus Christ berkajinya jong ublay lem berkajinya slok jong mensim bakoi kindon boro-bor ringkat batpi. Ringkat batpiru. Tengah aku blay snem temai basuk ipi baro. Namar benda kesngi ngisdang yo snem batmai ha ka liturgi jong kabalang. Ho aj usnem temai jong arjar arpolai. Ngin reke ha sitrik u kelalengkot arpolai. Ngin ha ka liturgi jong kabalang kasngi utrai advent kabanengkong kadai kasngi New Year kasngi snem temai ha ka liturgi. Tengi duai ba ha kene kasngi ngi baro ngila benlong ki Kristen ki batemai bangin im ha kata kajing im ka batemai kajing im tibriu teblay. Ngi duai ha kene kemas na bentai kini kijing temu. Na ka benta ka mensim jong i John Gilbert Umdor, i Francis Umdor, i Adeline Umdor, i Tweet Karbudon, bat i Anish nong room. Pautrai un ai haki ya ka jinja taj bam jukut. Ngiduai na ka benta i shangan borlang karbuli, i badan pedeng ka jin shitom ka bajur, lakit i isipo velor. Ngiduai pautrai bolong u doktor ka dawai ka jong ka jingkoj, in penkoj i. Ngiduai ru na ka benta i Edward Jala. I badang pankre ya ke exam, ba in la ban le baha ke exam jung i, ba in pas baha na ka benta ka burom jong ublay. Komen ko para tungin yu kubur. Ya kilat jungi, ya kijinglong batlot jungi, ya kijing duna jungi. Kenang bangilong kibala kre ban let niam ya kijing maya bakoj. Ngap la hau blay badan bor baro. Badia pi komen ko para mangala le pop shipun da kacing perkat da kikin da kikam da kacing let da kacing le palat jonga da kacing le palat jonga da kacing le palat bakrau jonga namar kata nga kerpad ya kemaria bakuj kebayai sa katay soti ya kia ngel badia kiriu kuj badia pi komen ko para bantuai na kabenta jonga hau try ublay jungi ublay badan bor baro un isen yingi badan dalam map ikipop jungi unyalam yingi syakajin im bam jukut. Amen. Ku try to isen ku try to isen to
ngia duai sa sin ngi duai na benta I Edward Jala I bento I ke exam jung I ba in pass ba ngin duai na benta ga jing kot ke jing klein jong I shngain borlang karbuli ngi duai na benta ka min sim ke jing jatha jong I John Gilbert Umdor I Francis Umdor I Adeline Umdor I Tweet Karbudon I Anish Nong Rom ngi duai na benta jung I iwei pe iwei bangin la ban im ka jing im ka babha ka jing im ka batmai ha ka ne ka sngi ka bangis dang ya ka lit ya usnem liturgy batmai kok pa to pan klain ya ka mon jungi ban le bha knang bau kres undup lap bangi da trang dik dik ban priang sngo bha ya u haba uan bat ba undup khot yangi ha senda jung u ha ka hima beneng ha ka ba u im ba usin sha rengkat bat me ba u men sim ba khoi u blei junom la junom Amen. Kajing puli ningkong. Kajing puli nak kitab u Isaya. Kaktian ka ba u Isaya ukun u Amos. Ulayo pau sipang ka Juda bat ka Jerusalem. Kansa jia ha kasngi kaban sawan ba ya ulum ba ha kayeng utrai. Unsa pin yeng rinsong palat ya kiwei pat ki lumba. Bat unsa pin kentiw ya ukam sejrong ban ya kilum barok. Bat barok kijat benriu kinsa tuaj syau. Bat bun ba kipat benriu kin sawan bat kin saong. Yang nginya let kiu syai lumba jong utrai. Syakaying jong ublay u Jacob. Ba on dup hikai yangi dia ka lenti jong u. Bat ba ngin dup yat ha ki lenti jong u. Naba na Zion. Kan mi kaan bat ka ktin utrai na Jerusalem. Unsa bisyar ha pedeng ki jat benriu. Bat unsa rai na kabenta manabenta bun kipat benriu bat kinsa penkala yaki watlam sya kipat bat yaki sum sya kirashi kiwei kijat benriu kin omba wat bersya yaki wei pat kijat benriu bat hikai syu ban yalet ma ko pat u Jacob ali ngin ya yat haka jingshai utrai kaktien jong utrai Is ngungu yaw blay. Ngalak men habas ngopan babaong yang yalet kiu shayin utrai Jan jong iki yang meta Hadwan jong pago Jerusalem Nong bau blay Pakai saudong Ken roi pakut baklan Siapa ngiwan namik Jai ben reu mane yutrai Alak men habas copat bawaong Yang yalek hiu syayin yutrai Tikik jajong iki yang mentah Jerusalem Ngadwai gerbang Jerusalem Insuk insan Kikut kiti jongpa Jing roi jing sung Hati yin jong
jong iki yang mentah Hatwa jong kago Jerusalem Kanikan long Jing quay jong Nama jing Ki lok pat ki para Kan te jing pana jing utrai Kan syong ne jing sun apa Alak me habas yo pai babao Yang India lekir syaying utrai Tekik jong iki yang mentah Hadwa jong aku Jerusalem Kajing puli na kashitiu Paulus bakhuy siya Kristan harum. Ko para pitip ya kapor bakumno menta kalapoy kaya bapura ya pi ban kindit no na kabayot siya. Na ba kajing penem ka kamjan syangi menta ban ya kabangi la jungej meno. Kamir kelanang lek kasngi kelanang jan. Tong ya bread no yaki kam kajing dum bat ngin ya king da ka atiar jong kajing syai. Tong niya yadon akor ko mensngi om da kajing ya hala bat kajing bu ai tang lang om da ki kamsi bat kajing le auria om da kajing ya kajia bat kajing ya pi hoin hendrai to pong da utrai Jesu Christ bat wat aili ya kado kaktien jong utrai Yes no mo yaw blay try ya kajing snei jong me but to ai hangi ya kajing pen em jong me Try undon ringkat bat pi. Ringkat bapiru Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Matthews. Kaburom hame ko try. Ujisu ulaong halaki sendran. Kajing wan ukunu breu kanya suryem ya kabalaja ha kapor unowa. Kumba hakisngi shwa kajing shlei jong ka ki breu kilaya bam yadi. Kilaya poi kha poi man tat hadu kasngi bau nowa ula lejrung hapo kaying ling bat kim syam latip tat hadu anda lawan kajin shlei jong ko bat kala rong no yaki baro kumta kan saja habawan ukonu breu hagata kapor kindon arngut halengka ya wei en shimno ya wei pat en ino Kindon arngut ki kentai ki ba ya teliat kau. Ya kawai en shimno, ya kawai pat en ino. Te to syarai na ba pimtip hakano kasngi utrai jong pi unwan. Kan mau ya kene, lada utrai yeng ulatip ya kapor ba unong tu unwan. Un jin dalaab.
Bat om dala sha yu nong tu ban prong hapo ka yeng jung u. Nagane ka daw. Piru pidei ban long bor kibala kre lupa. Namaru kunu briu wan hakaya kabapim kami lenti satya. Ka gospel jong utrai. Ka jinya ro yami ko Chris. Tengah don ka jing boyong kli kendiat namar ka jing pumpum. Ngidang yasna kamera sejrong yarong siap yarong simen ndai barong mangi kinong trei tang mau pumpum u yat saudong ke yeng te ngi kibat lot ka immune system imat ngi yok pang kloi nalor kata namar ngadang syuan na Bangladesh ngi bam pumpum sikit bhan na Bangladesh tela yok kane ke jing pang pumpum na Bangladesh kini kisngi baro kibri kwat siba pilej ma page mentar da page te kibri kila kai football namar bagde ka por World Cup de baro ya page World Cup ya page football mo ya ko pe yu Messi no Messi nang am tip tu player no po Italy menin menmit namar menin step ngayo ka ngafun siyeng namar keli me long kumno di khaddu di para khaddu junga ya tu ba menimit ki ya pe football baro simit mo ikan i lok jong idu namar bo ko pe pelat itong Messi mo ka Argentina ka le kai ha ko por menmit namar kim lang benong Messi kinong kendong jungi do Messi de kloi bam ken mau namar don Messi sibun pasnong ya kwa ban pe ju Messi ti tia kloi i kwa ban ki por steng mit ban pe tau Messi no Messi ban le kai ke Argentina teu ki por po beje po steng wap ngong hat TV tang bakat bau dong up dongong ha tak TV ban pe tau Messi yo tia ban banjai sabag de por kreat Kibu Shola yo tiak pen banjai ti para khaddu junga iki na jing tiak iru ko pen pe tau Messi yu ba kudum dang yo tiak mo ka la jangkut ka match ka jinyal kai football i khaddu i kersiu i ong i kendit threat beri ong mono bala shoot mono bala shoot i du i khaddu jungi ong la shoot ke Argentina tang ba ngakwa banding dur nai tai jinja men mit jong ikan bat kene gospel ke bidang syude pule mentah kasngi kan bapli la thia por nyo beje ki shpo beje ban pej tau Messi tima kat badang up shpo beje shpo ban poi ka jinyel kai ba kral steng imat iyo thia pan ban jelang mo iki tarodon bakersiu hadu bala jangkut ka football match ka World Cup match yo lesi kala ban long ru ha kata ka rokom kumangi yo sngo na ka gospel ka bamenta ka sngi u jisu ha ka dekot ka ba sau pho ari mat langam bakla hang ne klem bu dekot u ong to sharai na ba phim tip ha ka no ka sngi ha ka no ka kanta ha ka no ka por u Messi wan le kai dei u Messi u try jongi wan kata ka jong juga gospel ka ong to sharai na ba phim tip wat samtia wat yo tia to sharai na ba phim tip ha ka no ka por utrai jong pi unwan kamut ayu kan ka kantin kamut ayu kan ka kantin to sharai wat nam samtia to ki na ka batia la pi kwa ban yu i shai ka football kamut ayu kata kat bang adang ya cherum seneng mo nga mudur halade wat samtia kamut toki na kajintia kamut toki na ka pop wat tia ngai ha ka pop wat tia ngai ha ka jinjai tu ha ka jinjai pede namara dang itia ngai hang to u Messi u dep shoot shi gol nginam yo ban pej u jisu wan ha ka ta ka por ka bangim poi ken mau la dang yo tia ngai ha ka pop jungi nginom la kin mane kendu yu nginom la kin ban yu i yu nginom la kin ban yo priang yu adang i thia ngai ha ka pop chengi ta ka dau ngi dei ban long bor ki ba sharai banginom thia ha ka pop banginom thia ha ka jin sarong banginom thia ha ka jin jai pede banginom thia ha ka jin jai tu ban poi shi ying mane mo
wat langi dang ai kene ka life mas bon sin nga ong ki para bangai pidi ban poi se ying mane hon ada pidon ke jin shitom ra pimla ban poi yo se kene ka mas ka bangi ai live ha ka television badru ha ka YouTube channel kalong ka jing klan ka doai na ka banta jumpi henry ha bangi klan ha bangi la ban ya se ying mane ngini ban poi sha ka Eucharist bu ko ngini ban poi sha ka mas bu ko ngimde ban shoot tia ngai ha kata ka pop ha kata ka jin duna ha kata ka jin bakla ngidi ban ki ngidi ban kendit na ka jing tia jungi kalong ka iki bosot na ngandang shu tu ep bangawan na Bangladesh last Sunday ngadon sa Bangladesh ka jin shisha ma ka procession jong Chris usim kisim ka baman laus nem gini ki khasi jungi sipo Bangladesh ki penlong ka procession ka bahe ba laki po hajar ngut ki video ki sim benta de hak tayo balat dia pdu nga sodon bok bhai de bangayo panisim benta ban poi setei na ka benta ka to procession ka ka bakta nga kalong yo la singila pasrim ru ya ka jing ya ka gospel ka bangi pule menta ka sengi bat ru ya ka jing pule ka banengkong ka bangi yo sngo mane ka kata hadu kata ka jing shidrhem jong kini ki para Kristen kajing don kajing long Kristen ka pura jungki ngayu last Sunday ngi mi Saturday men step nang ne ngi poi mit bahasati tang ba kilas dang kata kajinya sang jungki nadu san baje ngi poi ti prashteng imat habang ngi poi prashteng orang ba balang upen benau ong ufadar na shilong ula poi teun ai jing kren yangi kisdang kan ma wajinya seng kisdang nadu san baje prashteng ngapoi manga ki pelong biang ya gajinya seng kalbangi pelong ya ni jinya seng yin sangap ijinya tu kana jong ufadar bana shilong nginya sangap pla te uta urang ba balang ong nga padar pidon por ar kan ta ban tu kana nga klempen kre nga tu tang gato kan ni jok sla biang tharai namar kila ya samtia ke ban elai shing ngahap kren ar kanta te kama kata ka jinya seng yeng ka kudo du de jinya seng yeng ka jinya seng nyalap ka kudo du krwe steng kra ar baje ya bamja ki leitia ngir ya leitia ya sum ya leitia namar ka pumpum ka Bangladesh rock Bangladesh kamtam dang ila poi sha kata ka shnong khasi ka bakhot ka im to alia chora punji kata ka di ka shnong khasi ka ba sajan dhaka la jan poi sajan dhaka dala poi hangta la pumpum ba ai ta kajinya seng bamja ngasum ngatia ngaklem kendit syu tat akapor nyow baje ngayo sngo kumodon jinya seng ngakendit na bayo tia kita hibri undrish teng kila pelong jing duai step nadu undrish teng hadu prash teng ta jing duai step but ka meditation ka balai alam da ki sister VSDB prash teng kili di sha kiwan biang sya kemadan ka bahe bala penkre ka stage ka bahe ba ka dara ka bahe ba kiwan sangap pla biang kibun ki padar kasi ki don arngut ki balong kasi ki balong padar ki kasi jingina Bangladesh makir ki shong sangap pla ngar wa shong sangap pla nadu dep di sha hadu shi po baje ki klem ki na ta ka jaka hawa ki muslim ki arab ban shet ban tiu kijinya dei ke bahi jan ba ki don du na ki wei ki balang Presbyterian ki bayarap shet ja Henry kini ki Katolik jungi kui hapo dara ki sngap ki jing kren jung ki sister ka meditation ki sngap la hadu shi po shi teng ka sedang kemas bekoit wa penlong do bishop jong ka silhead diocese temar kata ka shnong kadang hapo ka diocese jong ka silhead na dong shadong ka ketin bangla tang kijing ruai kasi ngin sabu ha ka YouTube ngdang le editing gine gisengi kajing shit kajing shong shit kajing ruai kajing duai jongki na dong sedong ha ka bangla kajing duai na maru bishop umnang kasi kijing ruai na dong sedong ha tin kasi ta ka mas sedang post teng ha ka por Bangladesh ka kut hadu khar ar baje khar ar steng klik bamja hadu shi baje shi teng ar baje ngis sedang kata ka procession ban pen don burom yo Chris usim kisim mder kumolong procession mengingi ya saudong makin kisdang na kawai ga jaka ka bajengai ba don lai jaka sau jaka ngi haban sange na hamar la ki jaka don ki ba ajing kren mat ka jing kren ru kumde ga ba 10 minit 4 minit
kaba ar kan tabek ma yang ngi kinong kren la to be hang tu kata jing kren tinga ngayo ha ka benta ka ba ar la kren hang ta ni poi sha biang sha kata jaka perlong kita kajin seng tip ha porsan ba je san steng penkut da kajin mane sakramen da bishop biang ndala kut kata kajin ta ka adoration kibri ki la diksha ha ka ju hi ka plau ko be he ba ndala de diksha sedang biang sa ko kajin seng ha porsan steng ai jing kren ni ba stani bare tip sau kan tai mat na du san steng ha du khandai be je penkut kata kajin seng sungu yo Kristus im kisim ngamut kat tolak biang to hang yelai tia no ndang la poi syaki ni ki kamera ki ba syaki yeng ki tliu yeng mo ki yeng war ki song tu hi ki yeng barit ba wan ka balang dais kalong plain ki jaka basa ki ni kasi jungi kalong lum kendiat lek pai syai jaka sa ngamut ban yo tia tip ma don sa ka competition ban ya ruai ban ya duai baro sibit klem tia barok kasnong dap dak surjing ruai kisdang nomor benengkong jongkot lenti beneng kapertai barok kakmi lenti syadu bakut ke nomor bakadu jongkot lenti beneng barok simit ya duai ya ruai sapek haga YouTube ngan sablut sian ndam daim dak sengi la syai ngan sablut barok simit ngingim yo tia tengah keli katong kat nengot balai kumne kene gede man laus nem ngile kumne namar kadai ka sengi burom jong usim jongi jong Yesus Kristus usim jongi ladang ngim laban burom yu tang cisin cisnem kaman toy yu bengin khot yu usim jongi kaman toy yu yingi bengin long ki Kristan ang yu sngo mene ka jing pule baar sepang ka jing long do jing long usim jong Kris kumno mangiro ladang ngilong kita ki Kristan ini benlong kumta te hadu ka skin kong nyo baje nyo siteng ka bos jongki na ki parish baper kawan shaw ya ki lek pai baro shimit ya ruai ya duai ya puson pule ya tin jong belai ya ruai biang pule bliang ya tin jong belai dua ruai ya na ko lenti meneng kinam baro hadu kata ka jing shit jongki umdon weru basem tia dengong baro shimit ya pikmit to syarai ka gospel ko ong mentaka sengi tik ni nak tak dau tarai ka jinget jungki ka skam hadu ko namar kilai omat yo Kris kilai syarai shisha ko mangi yo songo ka gospel ko mentaka sengi te nganom penjrong ngirung sya ka ayom advent kamut ayu advent kamut ngi pen kre na ka benta ka jing wan jong Kris ha kan ko ngi pen kre da ka bangi up dengong ken ko mangi yo songo mene kumbalik gitu kinong Bangladesh ki kasih jungi Bangladesh kumbangi osngo ka gospel bementa kasngi da kabangi ap dengong da kabangi syarai da kabangim samtia bada bangi samtia tungin ki ken ladang ila ngop ha kajing samtia jong ka pop ladang ila ngop ha kajing samtia jong ka jing sniu tungin ki tia mo ngin pentemai la de kenang ba anda kata kasngi le kai mo jong Messi lane kasngi kabau Jesu wan ha kasngi Christmas ngin la ban yu umar khamat enya ro yu Jesu Christ ajunam amen dongin ye yang ban ini pelai la ka jingye Shall
amal jongi si balai ulami pa adin kata ukiu syabnen usyong akal kamon rupa unwan patpan bisyar yangi akuy apalang katolik baru ajing mapop ajing lipan padhajing im kabam juku Amen. Kajin duai kirungej. To ngin ya karpat yo blei ukpa jungi. U badakwa shisha babaro kibriu kin yo laj im. Kajubab jong pi kalong. Tawan hiar ko try Jisu. Tuan hiar kotrai Jisu. Nakabenta ukpa bakho jungi. U bishop jongi. Kilengdo baki catechist jongi. Bakin dublong ki basmat bakit kia shilenter. Nakabenta kajing pen im jong ki briu. Balapen khamti ha kajing sumar jong ki. Tawan hiar ko try Jisu. Tuan hiar kotrai Jisu. Nakabenta kan negarempe Kristan jongi. Mangidubla ban syam ya karukom le jong ublei ban pendep ya kamon jong u bat ban ya im kum shipara bat kumta ban yo laj im tuan hiar ko try Jisu Tuan hiar kotrai Jisu. nakabenta iwei pa iwei nangi bagi to kibadon saudong jongi kindublap ya ukris ha karukom perkhat karukom kren bat rukom le jongi ha kajing im tuan hiar ko try Jisu Tuan hiar kotrai Jisu. nakabenta ki Kristan ki baim hakapop bakindup penkloy ban kela ka bamut bat ban yat biang sashisin hakajing syai ukris tuan hiar ko try Jisu Tuan hiar kotrai Jisu. nakabenta ki briu baro bada ka basko thu ya kajing ma yo yap kindup pendon kam ya kilat pen im ba ublei uterwa da kajing sebun ka bakrau tuan hiar ko try Jisu Tuan hiar kotrai Jisu. Sa sin ngidwai na benta ka jinya tait ka mensim jong i John Gilbert Umdor, i Francis Umdor, i Adeline Umdor, i Tweet Carbudon, i Anish nong room. Bau try un aheki ya ka jinya tait bam jukut. Ngidwai na benta ka jingkot jingklain jong i shngain borlang karbuki. Badru na benta u Edward Jala bu unla ban le bha ke exam jong u. Tuan hiar kotrai Jisu. Tuan hiar kotrai Jisu. Ko kapa ngi ai ngu ye me na ka benta ka jing e ka mamela pan pau da ka baterwa ya ki lat jing pen im ha ki briu baro to yarab ye ka ne ka yeng ka sem Kristan jong me ban yat ha ka jing shai Chris baro shilenter ka ne ka snem jing mane blei ngi pan ye ka ne lang bau Chris utrai jong ngi. Amen. Dian kokpan yuk Bethlehem meruk balaknya Cinkerwa angu hame play by imbat bashisha yang maka pokasa
Jing em ca bom du na Iterwa ha me ko trai Ga kuri ga jing penin Kum ga jing yêu bị ba tia Shaka ke du play ba phong ca jing long grim Ben ten mai bat ben kentiu I in slow you real perthei Bằng nước phong ca jing long play Red jing put qua bright perthei Duai komen ko para baga jing kinya jong abad jong pi kan long bapliang hun hakmat ublei ukpa badon bor baro Tu try pleng ni tinya ni ti jong pi nagbanta jing ro kaburom ka kateng jong u jing man to yingi ba de kabalang bu ko jong u baro ka wei ko kpa na ki ei baro bamela ayangi ngitruau ne ukpu bat kawan to priang yangi bat ya ka jing tre jing ta ka baman kasngi Batokan pam yangi da ka jing kular ba men ai ya ka jing im bam jukut bato ai ka jing jathai bam jukut ya ka men sim jong i John Gilbert i Francis i Adeline i tweet karbudon bat i anish nong room kerku ya i Edward Jala i bato exam pada ka jing kot ka jing klan ya i shngan borlang karbuki ngi pan ya ka ne dau kres utrai jongi Amen utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru to ken tiwi laki don not ni ken te ki shout tongen ya ngu yo try ken rat ublei jongi ka shom hok bat kadai kok pa badan bor baro bat ko blei bam jukot kasyong hok beng ngu eme man ka por ban man ka jakado Jesu Christ utrai jongi haba ula pen rid yala de ban wan long breu ula pen dep ya ka jint muten rai jong me barula pli hangi ya ka lenti jong ka jin pen em menta ngidang syarai bat ngiai ap ya ka pohar ka jing wan pat jung u habangi kremen ban yo ya ka jing pen em ka balakular te namar kata lem mar ka kan hun ki angel lem mar ki paj ba beneng baro ngi pen benai ka borom jung me kat badak we ka sur ngi yarwai Da shisha melong ubukuit kutrai ka tmei jong ka jingkuit baro. Namar katangi karpad yame. To pen kuit pen kentang ye kini kicin terwa jongi. Da ka bapa ayo mensim jong me kum jer halor jongki. Bakin dup kalalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hagapor baladino ay u badala kamon sungaw baha. Ulap liang yakajinsya shitom. Ula shim ya ukpu bada ka ba ai ngu yeme ula kedia ya u badula ai u laki sendran uong do shim to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi ha kaju karukom ndalalaya bam
ula shimi ka kuri bada ka ba ngu biang yeme ula aya ka halaki sinran uong to shim ba to di na kane phi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka ban ta jong phi ba jong ki babun ya ka ban map iki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ye Sin bangi ban you neupu bangi di nakane kakuri mi penna kachiya jong me kutrai tatadu menwa namar kata ngi ki bapenmentai ke jinyap ke jingmi pat jong u ngi terwa hame ko try au pu jong ka jing im de ka kuri jong ka jing pen im ngi da ai ngu ai dem namar mela nyo yengi ki babit baniang hakmat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngorit ngi karpat yeme bangi ki bayo banta ha ka met bat ka snam kres ngin long ki bapen yatali ka way daw men sim makoit to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertai patu pen janai ka ha jing i Rengkat ber Francis ukpa bakhoit jungi u Victor Bishop jungi bat baro kilingdo to kan mau lemru ya ki himen ki para shinrang bat kan tai kamtam i John Gilbert umdor Francis i Adeline i Tweet i Anish ki balayo thia da ka ba kramen ya ka jinmi pat bar ya baro ki bala khlat no ha chin isn e jungme to priang ya ki sha ka jin shai ka khmat jungme to isne yingi baro ngi karpat ya me Kenang bareng kat bat kamaria te soti bakhoit kami jong ublay u Joseph bakhoit ukurim jongka ki apostol bakhoit pat baro ki ukhoit ki bla pensong bahaya me pateng la pateng ngin dublong ki babit ban yo bentalem hakajing imbam jukut ban ngin ya ro bat pendon burom me da u khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me ublay ukpa badon bor Haga jinya long ka way jong umen simba kuy Baro ka burom bar ka jinya ro Junom la junom Amen Kumbala hukum ingi daw nong pen im Bat kumbala hikay ingi daga katin blay ingi nud ban ong Kuk pa jong i ubahagnen Kan long ka bakut ka kerteng jong me Kan wan ka hima jong me Kan long ka mon jong me Hagang do kumbahapne To ayang imentag jingbam jong i Kabahala kasih Bato mabyangi aki rengkang jongi Kumbangi rungi mab Yaki bales niu yangi Badwat yalam yangi Shaka jing pensyoy Henry to bella yangi nakabas niu to pelai yangi kerpat ko trai na ke jing sniu baro ha ga jing sbun jong me to a jing suk jing san ha ki sngi jongi knang bada ga jing yarap ga jing yesne jong me ngin lai boro bor na kapo bat ngin yo jing nyada na ke jing jenjar baro kat bangin ang ap kemilenti ya ke jing kermen bakut Bat ka jing wan pat jong nong pen im jong i u Jesus Christ Namar ka jong milong kahima
Kajong mi kaborbat kabron Junom la junom Ko try Jesus Christ me ubalaong nga ki apostol jong me Kajing suk nga i happy Kajing suk jong nga ay happy Wat peje ki pop jong i Henry ya kajing ngay jong kabalang jong me Badha kajing subon jong me to ay hakaya kajing suk Bad kajing yatali ka way kum kamon jong me Mame uba imarubasan siya junom la junom Amen Kajing suku try kandon borobor ringkat bat pi Ringkat bat piru. Do ngini truai kada kajing suk iwe pat Kajing suk bat pi Kukun lang bro trong umay Ibakin no kipop kapete Tusyo sen eyangi Kukun lang bro trong umay Ibakin no kipop kapete Tusyo sene yangi Kukulang bro chong ulay Mibakin no kipok kaperte Tu ay jinsuk yangi Hakmi ukun lang brod jong ublay Hakmi ubakit no ikipop jong kapertay Suk ito gibala khot siya kajing kawai jong ukun lang brod Kugan rod ngamlong ba siyang hawk bamin manrung hapo kaging ga jonga Henry siyang tang dagti mat kamin sim jonga kan sakyahi Kamet kas nam kres kan rin siya kajing imbam jukut amen
to ngini aduai. Ko kepa ai baga communion jongi kan hikai yangi bani ya ka beneng. Ai baga jingkular baga jingkermen bani yo ya ka kin petin lenti yangi ha ka percay. Bato ai ga jingko jingklan ya shngan bor lang karbuki ka jinang jing study Edward Jalai bato exam bar ka jinja thai ya ka mensim jong i John Gilbert i Francis Umdor i Adeline Umdor i tweet karbudon badi anish nong room ni pania ka ne dau Chris utrai jungi Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Ringkat berpiru. ublei badan bor baro un kurkui pi bari ya ka jintmu babha jong pi ka yeng ka sem jong pi baro ukpa baru kun baru mensim bakoi Amen. to ye leit suk kamas kalawai Ni singo yau lei. One is one on past land. One pen like young Najin yaki po peni. Lang ha me jin ten gishen. Tu ti xiao tian. Ba ji ba xian. Ban piang bu rong. Yu sim ba tian. Tu ti xiao tian. Aki sao re. Ban piang bu rong. Yu sim. Da jin tian chong u ben re. Jing ker men chong u me de. Jing ang not ki di ma. Ba jing men chong ki shir ka. Tu tir so cha. Ba ji ba sia. Ban pliang bu ro. Yu sim ba tia. Tu tir so cha. Aki sa le. Ban pliang bu ro. Yu sim. Kaburam hau kupa barau kun barau minsim bakut. Kumalalong menikong cium tabarabor cunam na cunam. Kudunod bukoi tamu Jisu. Tuis na yung Kumaria kunong irap ki Kristan. tuwai mutaji. Haka kerteng kupa barau kun barau minsim bakut. Amen.